sa sisian pat leng baju ni ka step I wanlam ye phi lembaga good news TV berkajing ai khuble ye phi baro haga kyrteng ka badon bor e ka jong tra jang U Jisu Khrist unong pen em unong suspa obai e ujongi haga di ka step ye ka jingpuson ka jing ye phliu jingmutlang ka jongi na ka banta bangin perkhat ayu blei kuran yanga bat yangi na ka banta bangin yo haga di ka ski ka banta bangakwa bani lam jingmut lang ampun ka bangin yo bani puson lang ka jingbeleng pot ka puson ka lyngkot ka bangakwa man pensyong nong rim ye ka ka por kalong ye ka jinglai lu U Khrist la pelai yangi namar kata tu yang scam but what I ba on riam ye phi pat ha ka lengkor ka jinglong brau ye ka jinglai lu U Khrist la pelai yangi namar kata tu yang scam but what I ba on riam ye phi pat ha ka lengkor ka jinglong brau ka bantap pedeng jo ka ji selok man ka por ka lengkot e kalong yang scam ha ka jinglai lu yang scam ha ka jinglai lu kabala pensyong dong rim nak si Paul si Galatia la nong kabasan kad khot kaban nengkong kadau kabala penlong yo up to Paul ban tho e ke city kalong ba ula yo e ka jingtip na Galatia ya ki khubor ki bom snow tenat kata ka ke jikadau ka jingyo jingtip ka jong Paul but hadien bola dep sengi ka balang kam kan ni ka jio jingtip jong kam ai thia kam ai dem shu ya namar ki nong hikai ki bakla ki badon ha ketika Paul ki nong hikai ki syukur ki balalik besut hap deng ki Kristan bat pensitom sat ya ki jingmot ki jing berkat ula tho ini ka siti ban pen scam ya ka jingat jang ki prabangai Galatia yo baki ni ki nong hikai ki babakla kin da yo ban penduk pendamno ya ka jingai Kristan ha ki balang da ka baya lambakla ban pedang ya ka waipat ka gospel ka bomdei setia ka gospel Paul utho ari ke sti Galatia ban kong man ulong ban kong riu nyau ka yathu yagi ba ka ong kumneu Paul ong ngas ngau lengo ba phila kan ria no sen kata nau ta ubala khot ya phi ha ka jing U Khrist shaka waipat ka gospel ka bomlong ka waipat ka gospel rai tang ba don ki ba pen khuslai ya phi bat ki ba kwa ban pen kelas new ya ka gospel U Khrist kani ka yathu yangi na ka khot long ban kong khot riu nyau sepang ka ni ka daw Paul tho kani ka jihikai ka jong kini kino hikai ki ba bakla ki ba la juban ba ka nyam ka rukom ka jong ki ka nyam jong ki jiu ikum ka jingot share ulong Paul ba namar ka tau Paul wong hang de ba ka jinglai lo U Khrist la plat yangi namar ka tau ong tu yang scam what I ba on riam ya pi ha ka lengkor ka jing long marau kini ki jing hikai kini kino hikai kini kino hikai ki bakla ki penkala khongpong ye ki jingalap ka jong wap support ki penkala khongpong ye ki jing hikai ki baula hikai ye ki para apa Galatia bat ka pen hikai ye kata ka jing hikai ka jong ki bat penkalai jing penksan da ka jinget hau Jesus Khrist ki parlok ki ye ki jonga ki parlok ki ye ki jongi hau Khrist ka pen pau ba ki kai jong Paul hang ni ba ka jing yo ka jong up Paul hang ni kalong ba pen pau ba ka jing hikai u Paul kan kini ki nong hikai ba bakla ki pen pau ba ki jing hikai ka jong u Paul ha ka tu ka por ki ong ba kan ni kan ya lam se ka jing im kleman ka jing hikai ka jong apostol Paul ki ong ki ni ka bakla ba kan ya lam se ka jing im ka ba klem an ka jing im ka ba klem hukum ka jing im ka ban yai lemon ka jing im ka ban yai mon bat ka ban lemon krenmon kom ta ter kani ka jing hisha ka ba kerkom hikai ka jong ki bal penrong ha ka jing bot jeperkan jiki para bangai apa Galatia u Paul mar ka pen shai bar wai ka jing yada ka jing pen shai jong apostol Paul hang ni le ba ka city ong ba ka jing biada ka jong u ban ai ka jing hikai ka ba ka jing hikai jo ka jing som tan rai ya ka jing pen san da ka jing ka ban na u ba ka ba hau Khrist Jisu ka jing pen san da ka jing ka ba hau Khrist Jisu ba tang ha u hi u pen shai hang ni ong ba ka jing im halor ka nong rim ka jing lai lui Kristan kamut satya ka jing im yat mon kamut satya ba ka jing im krenmon ka jing im lemon bat komta ter
Namar tatalada unu udon ka jingia day ka ba don tenrai ka ba shisha ka jingia day ka ba baru Khrist ka jingim ka longken ha ka bor bat ka jingalam mynsiem U Blei uso jong ba kum ka ni ka jingim long ki kam baba bat ka bi itenat sudah ki parlo ki bi jong yen de na ka daw ba ulat habu pol tho e ne ka sti wai ka ji kai ban pelong i kirsan Galatia ban yang scam ga jinget wong yang scam ti ha ga jinget kom ba ula pdyang ya ka na ka jing ya lab ka jong u ban na ka jing hi kai ka jong u om ban sha da le ro em ban sha pan kan riano na ka jinget ka ba fi filadon lagi ni kinong hikai ki wan haki kilong ki ba pena thli ki ba start thli kanu ru uda angnut bagi kin ba haleng ba ka city ka thu ingi ba wat haba kilakan riano na ka jinget repol angnut bakin wan pai pat bakin wan pai pat baru pai pat suka jikala bamon baru pol ru uda men bagi kristan ki pai pat ki ai pai pat saka jinget bagi yang scam ru Hakata ka jihikai ka bopol ulahikai nam ta chongki ka jingkot ban yang scam ka jing lai loi ha pudeng ki ski ka bangi ha pudeng ki ski jong ka jingale ha pudeng ski jong jing shat kan ting ya ka jim jongi ban penki polo ya ka jingai ka jongi ka bangi la don ha Jesus Christ ka jingkot ka jongi hang ni ka por kalong ba kumba Jesus Christ udai no pelat ba khrau jonga ban jongi lang baro lengba ka jing yap ka jong u lengba ka jing mi pat ka jong U Jisu ban job haga si ka balai bal mi pat ban long ka jing job na ka mata jongi pelai yang i kai na ka jing long mrau ka jongi sa ka jing lai lui kristan om sa ka jing lai lan om sa ka jing yomon henry la pelai yang i hapo ka jing U Khrist henry la pelai yang i hapo ka jing U Khrist yang scam haga jing lai lui om sa ka jing long mrau ni haga jing bom long tip blei lali ka jing long sa ka kiban ngat aki hukum jaga jiu bat sumari ladi nakini ki parno ki i jangi baro langba ka jingim ka jangi da ka bangi don kam ba man ka ski ba pedeng jo ka jing shat kenting ka bangi ma pring ni ki ski ba man ta ba langba jo ni ka ski ka bangi de ban ya yang de shakmat ki jing shat kenting ki pen ki ye ka jing mot je perkhat ka jangi langba ka jing hi kai ki ba shong pher langba ka jing kai ki ba pher ki ba wan hanga bat hangi re ka ktien U Blei ka khot yangi ba kembangi lalong kembangi la yo ye ka jing hi kai ne ka ni ka bible ka ktien ka jong Blei bagi don kam ban yang scam haga ka jing lai loi Khrist ya kata ngin long ki ba yang scam how Khrist da ka bangin bu ru ya ka jing bu ka jongi ya ka jing bu teli ka jonga ba ka jongi di tang haga jing shanya ka jongi how Jesus Khrist u balong nong suspa u jonga bat jong pi bangin ma de ka jing U Khrist ka ban yo sen shar hangi ha ka ngi ha ka jing ka ha bangin ma de ka jing U Khrist ka ban yo sen shar hanga ka ban yo sen shar hangi haga jingalam mynsiem U Blei da ka jingiarap ka ba nau ka ba ngin emru haga jingim kristan bat da ka ba ngin yang scam haga jing yai ne bat ka ba kot jo ka jing lai loi U Khrist yang scam haga jing lai loi U Khrist kani ke banta ka khot yang i ka challenge na ka mata jingim ka jonga bar ka jongi ap deng kini ki ski ki ba shat kan ting kata dei ka e ka bangi langit au Jesus Christ nong pen im basus pa ba i jongi ha ka ni to ngin yang scam ha ka jing lai loi ka jongu U Blei iarap U Blei ka shan bor U Blei kerku yang i leng ba jong ka step ka ka sngi hi baro ka wei na ka mata ba nang yai smutu aman ka sin jam ka bangi de ban yai bangi la ban long ki ba scam ha ka jing jongi na ba ka chinget ka jongi ha ka Khrist jongi Jesus Christ nong pen im jongi tu ni doai U Blei pa jongi bahab nengi aingu ya mi lamba jong ka step part sa chisi na ka banta jong ni ka por ka ba kodor ya ka bangi yo ban hajan jong me sipor na ka banta bangi yo ban penkentang ya ladi na ka banta bangi yo ban yit ya ladi ka jialenti ka jongi ka ba ka bangi de ban yat nang ni sekmat hap deng jong ka jingki jong ka jingem hap deng jong ka jiale ka jingem ka ba penki i ka jingmat ka je perkhan ba penki ru ya ka jing hikai ki ba shong pher hadu kata try to isne ban iarap ingi ban kershan bor ingi ya ka bangin yo mat si siapa kembali la yo mat
ya ka jingi kai ka bangi yo na me atrai lemba ka jingai ka jingi Jesus Christ madita ka jinglai lu ba la pelat yangi nam ta ki dong pop bla chat bla ram patang ka jingai ka jingi kala byang yangi bangin don ban me ki pot baro ya ka bangin yai senya tali ban yang scam bro bangin bu tiru tang ban me shim atrai yangi lemba jong ka ski hi baro ka wai ni IT hakikti ke jong me ni IT tang hakti badan bor ka jame ba ya lam yangi ban me ya ka bangin la senya scam tang hami bangin ka jingai ka bangin la IT ha ka bangin ai ngin nom du jingkerman da ka jingkerman ka ba crow da ka jingkerman ka ba scam ni IT tang hami tu is nei ban trai ban shimti yangi iwei baro iarap yangi ban krishan bor yangi bangin ang yai man ya ka jingalam ka jame ha ka lenti ba ya baro kan ka sngi par kisi bor banasa shim atrai yangi ba kerkhu yangi lang baro ka teng jong trai Jesus it wa yangi pan amen tu blei kerkhu lembaga jingpuson ko langkot jing step panam tak ka sngi baro ko tak borom ka jo amen